Like kam belai multiple job vacancies kijing pentip like kam kumba khandai teling la bulang ha kanika video ka bamenta. Nani kam hotel job nata kam cashier kam receptionist nata kam driver nata kam teaching staff board nata kam block assistant but kini ki kam menang shed but ki kam food and beverage service. Ngin japat kini kijing pentip kawai hadirin kawai pat kat ba nang ya kanika video nya pat chuan ka top ka baneng kong hane ka top baneng kong ngila bu lang kini ki lightly kijing pentep kane ka baneng kong ka ba urgently require two teaching support kiron come two teaching support with experience ha ki industry ang tabat pa pendap graduate kumbalais nam ha ka BSc Culinary Institute for teaching food production and bakery happy kaya kita food production but bakery kino ki bakwa abantap kin pa ya ka CB jonki shaka unique shillong @yahoo.com on or before 25th November 2025 kamot tarik kadok dai arpausan tarik benai November ajar arpausan tersaka ka way kadai batho driver wanted kidon kam driver nakamta ka Bansara Eye Care Center Shillong Kino ki badon ya ka heavy vehicle license nang tak banang tin hindi English berkila balak banyak bu ya jabun jat ki kali but ringkat ka asyaka tekila ban apply te kajing tip ru hap nang bun kilar klenti hapo Guwahati te kajing si wi on khatsan hajar do khat nyaw hajar kat kom ka experience pa SCB jong pi saka Bansara Eye Care Center unit laim kra tarik khado de arpusan tarik benai November hajar pausan. Tementa pat habang ipait saneka bakat do pat jahaneka top kane batho urgently required male or female ya senrang na kentai cook ban long kum nong shat ban nong yarap nam taka lodge kasa basa ya ka fooding bat ko lodging kasa bat ka ba ya ka bam in sapen biang pila ban pun hau pra arsan nyau pralai nyau lai kendai ar naka benta ka jingtip ba company ha ka bayadai bat ka ni ka jing pentep like kam te kini ka jing pentep like kam ki bangila bu lang ha ka ni ka top ka banengkong teman-teman nginyapat saya kan ya kini ke jing pentep like kam ki bangila bu lang ha kan ka top ka baar ha kan ka top ka baar ngila bu lang kini ke jing pentep like kam kum baar teli kan dayan ha ka batho hotel job bar khat ki dai ha ka ju hi ka hotel kan ka oki phone number dai ju hi na ta pra arsan nyau not pra san ar pra kan ka dai ka newly open star hotel kidon kanai kadai hotel bathama ben priya police bazar area kidon kam yakini ki staff ka way male and asian rang kanthai front office executive nang takla past graduate bat ki badon kumba sansnam experience haki reputed hotel tanang ta female housekeeping supervisor bat ki badan experience amduna ya ka license haki reputed hotel tekino kina bakwa ban apply ken sapun how to number pra arsan nyau not pra asan ar pra tesang na way ro kadai hi kaju hotel a newly open star hotel hapo police bazar kadon kami kini staff harum ki kan thai lagi sen rang ki badan experience hai kam waiter waitress nakabenta ka restaurant bat ka kam room service tesang ta kanega way experience house boys and house girls balong house boy house girl bat ki badan ya kata ka jingtep kumna papen khu ya ki kamera ya ki jakalet sabar jakasum bar iki way pat ki common areas beperan kampat ba tekino ki bakwa bantam kila ban pa daga WhatsApp dan kontak hatu number leng baka WhatsApp na supun hatu number pra arsan nyau not pra san ar pra naka benta ka jingtep ka bakambne tegene gedai ki jing pentep like kam ha kan ka top ka baar teman-teman ngin yapat saya ka top ka babut ane ka top ka babut ngilabu kini ki jing pentep ibu tang arju pentep kanai ka way kadai hi ka tu ka ju ka hotel ka ban suppletion hapo ka ban suppletion hapo
Police bazar time police bazar kadon camping ni staff kaban kong dai smart but experienced male and ikan Thailand ni rang front and back manager nakabanta ka restaurant but room service. Tersakan ka way kaba arpa kadai kan Thailand ni rang banlong executive badan experience haki kam online nang telemarketing but ban handling ya taki guest requeries hap biang ya ke jingkeli hap cuba be jingkeli jongki guest ki bawan sa ha ke hotel tekino kino ki balong eligible bar ki badon ya ki badon jingkwa badin thrang ban apply ni kam kila ban su whatsapp ane ban phun hoto number pra arsan new not pra san ar pra the second way kebato wanted cashier kam receptionist kran kam cashier kam receptionist ha ka Frank Motors molai moyong ha po cashier kam receptionist kalaj hapo Frank Motors akbar hapo maulai moyong ki kam ban hap tray kidai hap handle the billing ki customer queries na ta ki front desk tasks te kino bakwa bantap kila ban pha ya ka CB jongki sya katoka email kabadai HR Frank Motors Shillong na phun hau pra la nyau not nyau un riu pra un riu sa the second way ki jing pentap naka MSRLS hap chong ka East and West Castle District tarik kadok kadai arpun riu tarik benai bakat November arajara pusan. Kamingli has State Rural Livelihood Society MSRLS chong ka District Mission Management Unit East and West Castle District a court application nam taka post block office assistant kawai ka post ka balaj ka jiksi ko dai khat 1,000 sau phau tengka manu benai tengta ki bala pass degree hakano ka line pule hangta naki recognized university kila bantat badan experience kumba sisnam haki office administrative works data entry etc nang tahap nang hap tebet ka ketin English hindi la ketin dan rai kasi takasnam kadai bandan hapo lai posnam tarik kadok kan mau kadai arpri tarik benai November arjar ar posan ban poi application in sabu yang ka link apo description kanang bagi joki badon kam ban apply badon qualification bagi bakwan apply kila bantat tamatang ni apet sakan ka way kicing pentepat badon kam kerki urgent staff requirement nam ta ka cafe base ke badan hapo Shillong pila ban suskan hatu QR code ada ban apply ka to Google form link bala ai ban apply ne ban register yakini kam bala pentip da kan ka cafe base hapo Shillong kawai vacancy kadai way nongshet nda kawai vacancy kadai food and beverage service associate namta cook highly experienced candidates only knows Indian and Chinese dishes na jingsi kanda hajar do khat ar hajar karkum ka experience tarik khat do kadai tarik December ajar pusan namta kan service associate kito ki mana service certificate ta jingsi kadai kata hajar do khat ar hajar hi kajo na tarik khat do kadai tarik bulan December ar hajar pusan